Para log hakan ni video lawan rasipi ko film Korea ka ba kerteng pon 2020. Kawi gabriu ko ba kerteng ka sungi, kadi gabriu ko batray kum ka translator hapdeng ti artali kiri. Kawi kasngi ladan bapun ka la pentip ika ba kilalap ya taw briu ba ti juat baro chi peusnem ba uja naki. Hamar ba kayo snyewi kata beran-beran kaleng manjengo ya taw briu ba kerteng udusuk. Kat bagi dang tan halenti kalakan mau hakapor bakadang rit hakasnam kat kandai spa kandai pelai hakanong ba injion jong kasau Korea maka bat kemi ke jong ka ba kidang ya lenti udusuk bat jong be kilawan bat pakhang lenti ki bat kilapan kemi ke jong ka karam bakasim na weu brio kemi ke jong ka kalong ki bakampat yo pisa namar ba utunga jong ka ulakala udusuk ngi ka namar ba kamla bansiu ulara no ta khun ko jong ka madulong ika usapan pai no ika anda kalade bansiwi kata karam sungyi kalayam tat haduba lapoy hakali dulong ika wad amyam mangade ubriu baba ngin sapan pai no ipi tat haduba kakmi ke jongpi kalwan bansiwi karam kakmi ke jongka ban yo siwi kata karam bakasim kalale ban pa ni kabai tre jong tunga jongka hakawi ka karkhana tura jong ta karkhana ule to ika ba ule dapsiu ya kabai tre ke jong kakarpat padiu panai rameka Hanrim aika ba chania aika kade ka mandar hadin kata kalapon chaw ma chongka ulukular ban siwi kata karam haying glasedi ko songyi hakawi ka kamera jong be ulong yo dusu kane ka jingle ka jongi kade ka kamera bor lada kakmi ka jongka ka ai report chaki pulit ngin sa chakam no dusu ulong em kakmi ka jongka kamla ban le kata namar ba kade ka mandar hagasngi babot kilara ka hau trai jong kata company bagi trai Trajong kata company ulang bitare ki ya ke jingra bor ke jongki ya kata khana udusu gulong o denmar mauhi bapen bor ki ban pani ke bisa na kata ka preu ka ba simram no namar ba kimyo ki bisa klara benda de ka khun ka jongka ulong u klam phai ki ban ra bor de ka khun ka jongka ul phai ki ban pan tang da ka bisa udusu bat ujong pe kilahaban pen phai no ya kata khana chaka kmi ka jongka anda la bloki kali hakata kapor kala pli ke jengkhang bat kala phet krat naki dusuk bat jong be hakata kapor kila bodi ne ka namar ba kala ri ki kimlap shu ika hadin katukan ne por kila leino hadu ka chan met kala mi ne kata ka jaka yo i yo weu briu ba khang ye ka ying ka jong bat ulo buri yo shabi jong kala yo ban chim ya taw shabi kala pli kata ka ying bat kala rung hakata ka ying hakata ka met kala sa hakata ka ying Haksni mabot ka kmi ke jongka kala syakam rangkat bat ki wepat ki mender ki bawan buhai senong hakta ka nong ba udusuk haba uyo e kata ka cingtip uluan ban jengo e ka kamungja kadang mut ba ka khun ka jongka kadang don bat u kala phai u ban IT no e ka khun ka jongka ha uma jongka on sai siu no e ka ram ka jong kala ai ka nambar phone jong taw ma jongka bat kala ai ro e ka dur ka jongka kala phai u ban ai ha ka khun ka jongka Kasungi hakata kasni kala lunglalang yikitiar kebadan hakata kaying bat kala thoi ke jiti hadin ba kala lei udusuk ulawan ban wat ika hakata kaying hangta ulap ika juti ke jongka barulio i ke jingtho ba ka tho kala lei ban wat ika kemi ke jongka kala wat ika kemi ke jongka hado bamen ladon uwi ubriu ba pakhang lenti ika ulapan be ika de ke jingbam barula khoi ika ban ye lei badu namar ba kamtre hakata kapor ulara jubor ika Kusungyi kala dai ka kti ke jong dusuk ulawan ula kanjat ya to apriu hakata ka por ki lai so hadin ka taw dusuk ula mai ka ba kala phet na ki kusungyi kala yam bat kala karpat yu ban wadi ka kemi ke jong ka ula ong ka kemi ke jong ka kala le che ngai kam tan cho po Korea uma jong ka un sawan ban chao ya ka kalong yu em ka kwa ban le bat ka kemi ke jong ka hapo kali u sisa se ka kemi ke jong ka ong ka ta ula ong ka sisa na klem thok ke phi Madulong ika sa nge no yakatu ka jingyam ka jongpi. Nadu ko tagas ngi kusungyi kalas dang mas niyo tanat bansa rangkat bat udusuk. Andaw dusuk bat ujongbi kilawan na ka jingtre kiluyo iba kala deban pungkoy kata kamera. Kilis niyo tanat ika bat kila yero ika. Umay choy jongka ula poncho dusuk ula kali u kano kata karam. Ula ito yu henyo $1 lada kanyang bat kasut kalakot $1 u choy ulong yu un sa pachwa chiteng kata kapisa bad ula pai u ban yalam yaka chasul ba un chimti yaka dusu ulukular ban yalam yaka kusong yi kalas nyok men ba ka kmi lenti kan sayo ban e kando bat ka kmi ka jongka
Hakatakas ngi kila ya lam kaya ka bat kila ya lam ka ban thejanya ka bat kila ya lam ro ika kawi ka restoran hakataka restoran kali ka sanu ka kwa ban lek hakataka me kala ong yiki ba ka kwa ban lek konsan ti kila lam ka chakata konsan hakajan met haying kila celebrate farewell ka ban ai ko blek hadu ika haswa bakin lek bo no ika la sai ban ai ti no ika shoma jongka sung yi kelas nyo si namar ba kam kwa ban e iki ba kelas nyo tanat ban yadon rengkat pat ki hakas ngi bubut udusuk ula leban IT no eka sha uma jongka haswa ba uchoy un chimti ka udusuk ula phai u ban tho bat ban soi ka kerteng ko jong u ba ula chimti eka udusuk ula ai ka hi ka dur jong ka kmi ka jongka bat ula ong ika sabat bahai ka ta ka dur jong ka kmi ka jongka hado bakan nawan ban chau eka u jong pe u yo i udusuk ba u parkhat kuslai ula phai u ban phon no chaka hakasin ka banangkong ba u phon chaka dang long ka basnyo tanat ba u dang yo ban ye kren bat ka hakasngi babot pat yo phone cho eka namar ba u choi u lokit eka man lady no eka nadu ba u choi u deb di ka u dusuk ula phone cho u tre chu ban receive phone u ka tanga jong u choi kala receive ka phone kala thok u tanga jong ka ton haying ba u chulitre la bon badai u klam wan ying show ula ong ika kumno kumta haba udang chu dep pha ika khana chu kala sneu palai kata kala bo ika phone bat kala kali ya tonga chongka ka ika ta khana ka ba u pha chame ula ong ika tibi kata bar ula pha ro ika lada udang phon biang sa ong no pakim tibi e chaphang kata hak office ba udusuk utre ula pha jong be pan wa de ka jaka sa jong choi langba ka number phone andaw la lab ika ying ba sa choi ula yo ban ikan do bat u lokali u chanu phai ka sung yi hadu kanu yo ba udi ka u choi lu ong tang manga ma meru kum jo hi me yo news pa dollar u dusu hakata ka por la snu bitar ula kurai u haying jong ta ka breu ba ka sung yi ka la sha di kala longkum ka chakri hakata ka ying kala haban tre ye ki jam ying kam sem hadin ba kala de bi ki kam ko jong ka kala karpa de kata ka breu pan cha ya ka bakan lay school ta ka breu ko la ong ka em ngam la sho ban pha school ye pi school la slem gla sedang yo school show ye pi minta kata ka breu kat ba kadang kadan phone to sung yi ka yo i kata ka kat la chimi kata ka kat ka por me don party haying jong kata ka breu tau chan rang ba ye chat bat ke ola mut ban bat bo de kata kan thai kala pitar kala ne di u ola kalon ula chimi pitor bat ula ka wang e ka to pitor ula pai hadin kata to sung yi kala pung khoi kata kamra kata ying kadang penjajah yo tau breu la pitar biang ula semi ka kelas ban ula kawang jaka kan ro kata ka kelas kala pai bat kala dong ya ka sung yi anda kita kite ki yo i ka sung yi bakala mensau ti kala sei bat kala ta ada wai ka hadin kata kala pon cho dusuk yo snu ya ka pakayam ula kali ka pale ja yu ya ka bat hang no ka sa lang ba ka kat ba ka yo ka sung yi kala la bani tho yu ya ka jaka sa ka jongke te hakata ka por bran kala lejwad ya ka anda kila poy hakata king kila wad ya ka sung yi kala yo snu ki kala yam bat kala khot ki anda dusuk li yo snu lu yo i ka ba kala mensa ula penpai kata ka yen bat ula yo ban se ka ula kli ka bale ja ayu ka kala yi tho yu yi kata ka jingja kata trai ying kala wan bat kala ong yu bale me to ka dusuk ulu bitar bat ulaksi ika bat ulekli ka hadu kanu ka thedi ka ba unsiu no ikata ka pisa ka jongka ta ka priu ko letho $1,000 hapo ka ta ka liu dusuk ula onka wat ting pin sa yo jing yada anda kala po heying kila penthia ika hakasngi babot dusuk ula phai jongbe ban le siu ikata ka pisa jong ka to ka priu badulong yu kin haba kre ikata khana ne namar ka jing bakala ka jongki hakata ka sngi kila pha sumare ka songye hado hangta ka song yi ba do jong be kala kan mau hakajing yai len ti ka jong ki ba ki wa dia dusuk da ka jing yo jing tip ka jong ki badan ubriu ba thia pang hakawe ka hospital kala le ban pe yu ba ki tharai u deu dusuk hadin ba kala le pe yo taw nong pang ki yo i ba om deu dusuk pteng biang chakata ka jing kan mau ka jong ki hadin ba dusuk la de pha sumare ka ula kwa ban pen le school ka wa headmaster jong kata ka school ulong yu laban penrung ka hakata ka school namar ba kikimi ki pa ka jong ka kimde ki nong song jong ka South Korea walada udusuk ul karpa di u taw headmaster pediang ka kusung yi kala yam bat kala snyo si bakam yo lat ban le school
Hayung jong pe ulong yu perkhadi kata haba ka kemi ke jongka katang em di ban pen pai no eka ka kemi ke jongka dusuk ulas nyu pitar ulong yu ni dan kam ban pen lay school eka nama kadai ke jeng bakala ke jongi ni di ban ba kri nang benta ke jongka hadin kata jong pe yo i ke sung yi ba ke snyo si ba ke klem yo ban lay school ulong ika pitip em ba pi klem yo school de namar ba phim dot ki kot kisla jong ki kemi ki pa ke jong pe ulai jing modika ka de ban kam try no ukpa jong ka de udusuk de tang kara kalat ba pin yo late school bar pin yo ban ikan do bat ka kemi ka jong phi de ha ka we pat ka sngiga la yo ban late school ha ka we pat ka school ka sung yi ka la yai menat hadu ba ka la he la pas ba ha ki exam ka jong ka dusuk ban u jong be ha ba ki yo i ka result ka jong ka kilasino comment ha ka we ka sngiga sung yi kat ba ka dang le ban tho entrance exam ka kemi ka jong ka la lab ika rangkat bat udusuk Kemasim ke jongka kelas nyukmen kepan long ika bancau umat kelej pai no si yang dak jeng kemen klem dak keren yaki dusuk la lej bo ika cikata ka jing tho entran ke jongka madula du wai nak menta ke jongka hadin bak lepas kelayo ban pulih graduate ak Chinese language and literature ak we ke sngi ke sung yi ke slem ban one class dusuk ban ujong be kim suk sho ban chong ban thia anda kalawan kliyo ai yaka bakalu bo ai bat kalong iki kan sa chong kurim no bat uta usamla chongka dusuk ula bitar bat ula mud ban cho ya taw briu hadin kata kila to kid ya ta usamla chongka ula yi thu iki udeu para kelas chongka ba upuli doktor ka kemi ra jong ka sung yi kala phon jaw dusuk le thu yu ka kemi jong ka sung yi kadan ha ka jingpang bat kalong yu ka kemi ka chongka ko wa ban yo i ka sung yi ha ka ta ka por kila le ban jong ai ka kemi ka chongka sung yi ka le yo i kata ka yin ka chongki Pat anda kali yo i ka kemirat ke jongka kalapen kemen ya ka hang ta ke yo i ka kemi ke jongka kalapen long iki ban jau umat hadin kata ka sung yi kala phai rusuk ban rung hakiying ba ka kemi ke jongka ka kwa ban kren yu anda lerung ka kemi ke jongka kala dab da ka jing snyo ngo yu ya ka jing le bha ka chong ya ka khun ke jongka bat kalapan mam no ya ka jing pen bitar ke jongka yu ulong ika om le kata Perkal kerpa di u panwa di okpa chong kesung ye. Ulong ika kumno kumta iledep ong ba okpa chong ka ula khalat. Kalong UM udang ime. Hakata ka mi kesa hakata ka ying ka chong ki. Haka post tepat kila lit pai no cha inchiyon. Ka kami ka chong ka haying kala diyo masi. Anda kaliyo i ka exam paper chong ka khun ka chong ka. Kadai ka batstat kalapan kemen ye ka. Bat kaliyo i pad i ka dur ka chong ki. Kalapan pai do no di ka. Udusuk la sedang banwan jing tim Jepang ukpa jong ka sung ye we security jong ka we kapak uli tho yu udan hapo kata kapak hakata kapak uyo i u ba udan bat ka tengah ka jong o rangkat bat ka khun ka jong o hadin ba ula yo ban ye kaden bat u ula phun sa ka sung ye ban ye kan do bat ukpa jong ka ula ye lam ye ka ban ye kan do bat u udusuk hakata ka pot ula le no hakajing ye chong ti ka jong ke jong bi ulong yu me de u be chisha Hadin ba niladep penti penstat eka melawat bat peni itu ya ka ya okpa try jongka katukan sadan ke jengkela kan salisa no bad okpa jongka ketang ban wan pe yang ngiro kam tre show udusuk hakata kapor sing kwa bat skap ikata ke jengkren ke jong o kemesim ke jong o keladap de ke jeng snyo komen tang ba ulala ban pen he pensan ya ka bat penti penstat ya ka walada om de ke khun ke jong o hakata kapor la phun ke sung yi o kala pha yu ban wan chao ya ka Udusuk ula pa ap ika unsawan ban chao yaka bat ulas nyo kemen namar ba kadai kesin ke menengkong kala khot kapa yu haka jing le chao ko jong ui ka la ja ka jing accident yu ke sung yi ka la yai ap yu hadu balamet uklam wan chao yaka hadu hang ta ka jing kan ma ko jong ki ba nadu ko ta ka sngi ula ja na ki la chi phel snap ki wat yu kim lap yu ka sung yi ka yo i ka we ka police station kalpan sange yu bat kila lech kata ka police station kila pha yu ta nong tre hakata ka office manwat ye ka teng chong udusuk lamba ka internet ta nong tre ula lap yu ula thu iki yu ula pha sumar hakawe ka hospital pa sumar ki ba duna ka bor perkhat kila lech kata ka hospital nong pe hakata ka hospital ula thu iki ye ka jingja ba accident yu bat kila bro ik notebook ka jong ka ba utho chapang ka jong ba chapang ka khun benda ka jong sung yi haba ka yok snewi kata ka jeng tho ka de chapang ka jong u bat chapang ka jong ka kalpan long ka ban jao uman hadin kata kila le ban jong yo dusu anda kili yo we bri bo be
kala penting iki ban jengo yu dusuk hang ta ke liu yu kala isan yu bat kala yang tang ban pe yu kala keren yu andre like keren ban keren iki kusung yi kali thôi yal de maka ka de kusung yi ka de ka kun banda ka chong dusuk like ban keren ka aden ka tukan ni por ulala ban keren iki par ula sei kata katip ka chong andak sung yi ka yo yi ka pasbuk ka chong ba ujupan lut na ka banda ka chong ka kalpan mong show ya ka masim ka chong ka kalpan mam no ya ka jing slam ka chong ka ban wan ban kala ong yu kan sadon hajan chong ong ban pha sumari o hadu ba ula koi te ka ne ka film kala kun no hang ne par lo ka shwa bangan pun kodi ka ne ka video ka ne ka ban ong ipi abadon uno ni kanu ka brio ibakloy ban yarap yapi khamtam haba pi kendu ya ki jing wadang plate ban siu kliang iki khat ka ba pila ban siu te tang ka ne paralok la rapis new tana di ka ne videos no balan ba subscribe ngin si kendo pada ka wi pat ko video ko play sibon